Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's % ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Jaintia National Council, ka waringkat ka Jaintia Students Union, ha ka kapratare ujamang arjar arpun riu lam kinong song shnong ka daistong, kila wan shenong ba shlong ban penlong ka jingyat pajba na Madan Malki Sha Secretariat ban dawana ka sarkar, ban pensange ya ka jingtmu penlong public hearing halom serman, ha ka arpo artare ujamang arjar arpun riu. Ketika public hearing, kalong shibenta banterwa ay klong mausun ya ka Sri Cement Limited ha ketika jaka kabadan hasnong rim ilaka nong clear East Jaintia Hills District. Ya ka di ka jingyat pajba, lapakhang no da gibor magistor bat gibor pulit ka East Khasi Hills District, halenti siya Secretariat. Uba sambor mi lingdo u President ka Jaintia National Council ulaong. Baga jingbam sngap ka sarkar, kan penbor banya lap persya ya kahi ha ka election MP Lok Sabha siteng samoy na Shillong Parliamentary Constituency kabanwan. Shu ulaong ba imat ke sarkar kan kham sngap ladaya khi sha thngan bat kumta ka seng kan sepek ya kani ka sin jam. Andre ke ba pelong susu yang iban wan hadu Shillong ka long PUE dang mana kini kisni kala don ka we ka statement ka jong we nong elam ilaka. Baong ba ka ilaka kala khang persya ya ki sem nong elam seng balang ban wan Lucia le ne ban wan treka mapo ka ilaka nong kle. Kini hi ka long ka ka rai ka ngila ban ong ka de ka rai ka ba shul ya kran shong shit. Nakajing mah kala se kila sha elam bakla nakwa ban pengkemau bang ngidang kemau ho arjar khat saw khat san kala don kajing cha pendu le kajing cha slot no ya ka bor jong kirang ba snong tang na kada uwe urang ba snong ubala tat snong ya unong song snong namar ka anyong kari India kam sha ban tat snong ya nu nong song snong jong kari India tekene kajing le ka jong ka ilka nong khleru kala ban po shedu kene ka benta subu mentala dangi kum kiseng bahalang kila don ki perlok seng bahalang ki jongi ki baong ngin habat nyat da ka PIL ya kene ka jingle jong ka ilka nong khle tementala dangin nyat da ki ain da ka PIL shedu sha high court la ne shedu sha ki court ki beper ke ka ban jia ya ki dorbar ilka ki jongi tang na ka daw ka jingle start jong une uwe udaloy namar menta hapo ka ain jong kari India ngidon ka hok ban yekhi ngidon ka hok ban sna ki seng bahalang tementa wat ka sarkar hapo shor Shillong mentang idang pelong jingi ki ka sarkar kadang ailat yangi hadu Delhi ngidang pelong jingi ki ka sarkar ka ailat andre une secretary jong kene ke ilkanong kle mau bolong halor ya ka district council mau bolong halor ya ka sarkar jilla bon shimkum ya kine kirai tengi kwa ba ka sarkar ru kan te lakam ya kine ki hamtam ya ka district council shwa ba ka ding kan pulu na maladangi haban yat shakot ngiting yo kan jiaban kum ha arjar khat saw khat san bakan don par ka jing cha slot na ka bor jongki doloi jongki ilaka ki jongi tengim kwa bakata kan jia kumta ta ka ka jing ka bingila ekran ka ne ka jing ilang ka jongi kasur ka basyai bang na kaliang ka jongi ba ka jansu ka jasu ki kwa ban pensngeu sha ka sarkar ba ka jingi ki jongi mentakam deshu tang ya ka Sri Cement andre ka jingi ki ka jongi mentakan de directly ya ka MDA government namar kum bang ong men leda ka sarkar jilla kala ban withdraw ya ka Taj Hotel mo hapo lumpang dang kan ayu ya ka sarkar jilla ban withdraw ya ka ne ka Sri Cement napo ka ne ka ilka nong khle te ngi kum ka seng ngimban se lamar leda ka sarkar ka yura ya ka hok jong pajba ngimban se wat ban yelap persya ya ka ne ka sarkar ru ha ka ne ka MP ka ban sawan leda ka sarkar kam sengap yang ngimban se bangi hab ban yelap persya namar ha bakut hi ban kela ya ki sistem ban yada yang ngidan kami kata ka political power ngidan kami kata ka political will tengi ha ka jing start jong ka sarkar ke ba ka sarkar kan rai halor ka ne ka jingi ki ka jongi ba ka basya ngin ong ba ka jingi ki ka jongi kan long be ya ka sarkar MDA ba di mafia ki jongka hingin ong syukumno ha ka jing shisha ka JCDC ka don ka bor ka bakrau andre ha bang ipet ma dang ha kene ha po session jong ka JCDC nga try piru PI ba OCM ong ka don ka jing pressure na ka sarkar jilla ban ay kata ka NOC ya ki ni ki cement company takane hi kalong ka ka bamla ban pdiang ba kumno ya ka JHADC ka bala pungkup board da ka schedule jong ka Constitution of India kan susha dictate hagini ki basyong ha secretariat namar ka secretariat ki MLA ki don la ka jong ka benta ki MDC ki don la ka jong ka benta tangi na kaliang ka JNC ngi kwa ba ki MDC ki jongi khamtam ki CEM ki EM ki beper bakin pendon kam hok ya kata ka sti ka jongki ya kata ka bor ka jongki banyada ya ka khendeu ka sya banyada ya ki khlau ki batap banyada ya ka ka wa ka jongi tangim ngikwa ru ba ka state government kam de man tuklar haki benta lene hakino kino ki kam jong ka district council Andre ngi iba ka sarkar ka sngap da ka jing sya tngan tayo lese da ka sarkar kam sngap ngin haban sya tngan
ngin haban pelong ya kijing iki ki baper kumbang iong pi mene mentang idang wanda kejing jai dada ka sarkar kam sengap ngin wanda kejing bitar ngin wanda ka mensem ban yele compare dingin haban yakun persya swabat ki borjang ka andru ngin yakun andre ngi nakaliang ka jongi ka basyangi pha syaka sarkar jilla banadu menta ka singimla suban pedeng ya kane kejing sensyar kejing aibor kene ki mafia bakin yurot ya ka hok jong ki pajba Halor ke bor ke Jaintia Hills Autonomous District Council halor kini ke Jingdawa ubak sambor mi uloong bakumba ke pau haying dorbar ke council u chief executive member upun pau badai ke sarkar ke bapen bor ban ai ya ke NOC. Pi ka kejing iki ke jongi mentang ngikwa baka sur ke jongi kan sawah borok ke we ke jella kumba ong no ka ketien ma lada ka we ke dekot met kapang borok ke met kapang tangi kwa ban pensiot pensneu syakinong song snong jong ka khamtam jong ka bri hunyo trep bakin ni snok tilang bat ngi kum kinong Jaintia khamtam apo is Jaintia mentangi apo is Jaintia ngi don ha kejing pang kejing stom ha kejing syayurot hagine ki briu ki banabar kila pendon kam da ki briu ki jongi ban tharia yangi bandiwaj ya ke elka bandiwaj ya ke snong bandiwaj ya ke jat benriu ke jongi tangi kwa ba ki prado ki prasnam ki jongi ha keleng ke bri hunyo trep bat syak bat kejelah ibro ke wekin tip ya kene ke jing bat ya kene ke jing le dan bor jong ka sarkar jilla ke jongi apo ke jing elam ke jong usar kenrat umas nyau bah bat usar preston bikin tip ya kene ke jing le bor ke jong ki kene hi ke ba pelong ngi ban wan hadu asilong Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya